Khublei shibun ïa phi baroh ki paralok nongkyrshan jong nga na ka por sha ka por. Te paralok, mynta ha kane ka video nga hikai tang ïa kito ki paralok ki bym pat nang kumno ban thep pisa hapoh ka ATM machine. Te paralok, sngewbha peit ïa kane ka video jong nga haduh ban da kut. Paralok, nga kyrpad ïa phi, lada phi dang thymmai ïa kane ka channel jong nga, sngewbha ba phi subscribe, like bad share. Te paralok, ha kawei ka video ba nga la pynmih naduh mynshem snem ba phi ong kam da ishai bha. Te mynta ha kane ka next video ngan hikai bha ïa phi ba khnang phi ruh phin ithuh bha ban thep pisa. Te namar nga ishai ïohi hapoh ki comment ba phi ong ha kato kawei ka video phim ithuh, phim ishai bha. Te mynta peit bha ïa kane ka video jong nga haduh ban da kut paralok. Te mynta peit ïa nga kumno ban thep ïa ka card hapoh jong kane ka machine. Te thep kumto paralok. Te ap shiphang. Te mynta peit u kti jong nga hangno un ñion, te phi ruh sa bud thik kumno ba ngan leh. Peit bha ïa u kti jong nga hangno un ïalam, phi ruh phin ñion beit hangta keiñ. Te mynta phi ïohi nangne na shiliang deposit, click hangto. Nangne na shiliang phi ïohi kato ka cash deposit, ñion hangto. Ñion hangto. Te phin ñion biang hangto. Te mynta kum ka nuksa hangne ka pyni ïa phi ar digit ki number ba phin thoh hangne, 25, namar ka la pyni kumne khnang ban suk. Te phin ai yes. Click hangto yes. Te hangne phi hap ban thoh ïa u password jong ka ATM jong phi, ïa u password jong ka card ATM ka jong phi. Te nga hangne nga thoh ïa u password jong ka card ATM jong nga. Te mynta phin ñion hangto, ñion hangto khnang ba kan plie ïa kato ka jaka ba phi thep. Te ap shiphang paralok, te mynta phi ïohi ba ka la plie. Te nga hangne ngan pyni nuksa, ngan thep tang 500 tyngka. Namar kane ka video ka dei ka video kaba ngan pyni nuksa ïa phi ki paralok ki bym pat nang kumno ban thep pisa. Te paralok, sa thep da ka pisa kaba dang khuid, wat ju thep ki pisa kiba la jakhlia namar kam ju pdiang ïa phi lada phi thep ki pisa kiba la jakhlia. Te ñion hangto. Te peit ka la khang. Te mynta ap shiphang paralok, kan sa ai ïa phi kawei ka slip ban pynshisha hato ka pisa jong phi ka la rung ne em hapoh jong ka passbook jong ka account ka jong phi. Te peit bha, kan sa ai ïa phi kawei ka slip. Te mynta phin sa ïohi ba kane ka machine kan sa ai ka slip ban pynshisha ba ka pisa ka la rung hapoh ka account lane jong ka passbook. Te peit bha. Peit kane ka slip ka la ai ba ka pisa jong nga ka la rung. Te mynta phi shim noh ïa kato ka card ka ATM ka jong phi. Te peit nga hangne ngan shim noh ïa, ngan sei noh ïa kane ka card ATM. Te paralok, nga ngeit tang katne ka video jong nga ka la kut, nga ngeit tharai phi la ithuh bha. Te paralok, khublei shibun, ngin sa ïakynduh pat ha kawei pat ka next video.